MeghalayaPost.news. Kawei ka longkmie na ka shnong Solait Thymmai ha Ri Bhoi District mynta ka sngi ka la pynpaw bthei ïa kawei ka kam thok kam shukor kaba lehse ka dei ruh kawei na ki kam bamsap kaba shyrkhei ha kaba ïadei bad ka jingsam ïa ki tyndong lyer shet jingshet kiba ju tip ruh kum kita ki cylinder gas ha ka thaiñ Nongpoh. Ïa kane ka kam shukor la lap da ka Kong Marian Syngkli kaba la ïathuh ba man la ka por ka tyndong shet jingshet ka ju neh kumba shi bnai ei ei, hynrei ha kane ka kynti katei ka tyndong kaba ki la ïoh ha ka 11 tarik jong u bnai Jylliew ka la lut noh tang hapoh ar taïew, kata ha ka 24 tarik jong utei u juh hi u bnai. Ïa kine ki tyndong la sam sha ki paidbah da ka Ri Bhoi Gas Agency. Katei ka jinglut kloi jong katei ka tyndong lyer ka la pynlong ïa katei ka Kong Marian Syngkli ban suba sniew bad ba pyrshang ban khmih bniah, la shem ba ka don ka jingsawa jong ka um kaba bun shapoh katei ka tyndong. Katei ka tyndong ka dei kaba khia tang 15.2 kilo ryngkat bad ka lyer gas. Hynrei haba pyrshang ïa ka wat hadien ba la dep ban lut ruh ka dang khia haduh 19.80 kilo. Halor kane ka jingshah thok shah shukor, ka Kong Marian Syngkli ka la leit ban ujor syndon da ka ijhar ha Nongpoh Police Station na ka bynta ba kin shim khia ban pynlong ïa ka jingtohkit bad pynshitom halor kitei ki kam thok kam shukor katkum ki kyndon jong ka aiñ. Halor jong katei ka cylinder gas ba ngi kum ka ïing ngi donkam, ngi dang ïoh ïa ka ha ka 11 tarik jong u bnai Jun. Te hapoh jong u bnai Jun hi 24 tarik ka la lut. Te haba ngi peit ïa katei ka cylinder, ka gas kam don shuh. Haba ngi la pyrshang ban kylli ban rah ïa ka, hapoh jong ka ka don da ka um. 11 tarik haduh 24 te tang ar taïew. Ar taïew. Ngi ba duna ba use te ngi ka shah ñiah shi bnai. Shah kam. Naei phi ïoh katei ka gas? Kane katei kaba ngi dang shu ïoh thymmai. Dang shu ïoh supply thymmai. Te ngi dang use ha ka sien ba nyngkong. Em, na kano ka jaka kein ba phi wan shim? Ïa katei ka gas, nangne na Mawtlum hi, namar ka dei ka dukan gas. Okay. MeghalayaPost.news.